Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ki MDC Kaliang Sanshar but ki MDC Kaliang Persha Hapoka Khadc Hills Autonomous District Council Kila Rai Ban Phah the Jingtho Shek Ministry of Environment, Forest and Climate Change Jong Sorkar India Bakan Pyllait no ek office memorandum Balapan mi ka Prathrik na Lur Raja Arpusan Hapoka Khadc Hills District Namar Habaro Kijaka Banti Marpo Khando Omdan Kamshu Ban Sngap ek Sur Jong ki Patba Kumta ki MDC Jong ka KHEDC Hakadorbar Kubla Long Mandarski Kila menjur ke Jing Shimrai Belawandra ada Chief Executive Member ke KHEDC uba Winston Tony Lingdo ban Phah Jingtho Shaka Sorkar India ban Pyllait no ek ni office memorandum hagi jaka ke Khadc Hills kenang banumdan jingkta ek memariang ladati e umar po khando kani Jing Shimrai namar ki MDC ki Tieng yo bakani ke Jing Primna ke Sorkar India ke don Jingtmu Shelendat ban Khlong yu umar po khando uba Remdor Harilum Khasi Uranium Ïaka baki Patba hadu menta ki Persha banti e uni umar po khando. Official resolution na ka executive committee kawai bala ra dai CM kawai pat bala ra da EM in charge council building extra menta nga khot shwa ya CM ban present ya ka official resolution. Mr. Chairman sir kule shibon wapi ai nga kani kala bangan wan ra kani ka official resolution Akabide but the Ministry of Environment, Forest and Climate Change Impact Assessment Division. Whereas the Ministry of Environment, Forest and Climate Change Impact Assessment Division has issued an office memorandum FNOIAZ 11013/136/2025-IA 1 dated 8 September 2025. Whereby all mining projects of atomic minerals notified in Part B and critical and strategic minerals notified in Part D of the first schedule of Mines and Minerals Development and Regulation Amendment Act 2023 shall be exempted from public consultation under subclause F of clause 7(3)(I) of EIA notification dated 18/8/2006 to facilitate the early operationalization of mining projects with respect to atomic minerals and critical and strategic minerals. And whereas the said memorandum is perceived as an infringement on the old age custom and tradition of the indigenous tribal communities and viewed as an encroachment upon an ancestral homeland to exploit our land and resources without our consent, thereby exposing our people and environment to grave health and ecological hazard. Now, therefore, this House hereby resolves to urge upon the concerned Ministry of the Environment, Forest and Climate Change and Government of India to exclude the application of the aforesaid office memorandum dated 8 September 2025 within the tribal area of the Khadc Hills district. The resolution is now before the House. CM, please initiate discussion. Mr. Chairman, sir, the Ministry of Environment, Forest and Climate Change Impact Assessment Division, yang Sorkar India kalak penmi yang ni ka memorandum, jong ka praterik unaiwe arhajar arpusan, ka ba penbej ba baro ki project ti jong ki marfo khendo atomic minerals, pala penbena hakapat B, but Kimarpo Khendo critical and strategic minerals pala penbena hakapat di jongka first schedule jongka MMDR Amendment Act katkum ke paragraph 73 IF jongka jing penbena EIA 2026 kumta nga penpawi ke jing snukhya ke bejur hakani ke yeng dorbar bedon burom hakabayadai bat ke jing kta kiba la ban mi nakani ke jing penbena bala kedau la kalong ya ka kwet ka khya tani ka jing penjot jong ka mei mariang kumjo Autonomous District Council kadai ka tribal institution habala itu da kabala itu da kariti sensyar kari katkum ka artikel aspa sau jong kariti sensyar kari India ka patrikam hapo ka kendon jong ka 6 schedule ka council ka pendon kam ya ka bor jong ka executive legislative but judicial da ka ba penek pensa ya kiriti ki dustur ka schedule ka bahan riu kam dai tang ke jing penbej sensyar
kadai ru ke bapenbet ya keriti sensyar jongka bat ke balatmu ban yadai ke jinglong jaj ban riu ban penek pensa ya kiriti dustur ki bala rembha bat kham tam ban yada ya ka yaki rukom penyai tenrai halor ke khendau ke khlau bat ki marpo khendau ki bala penek pensa ya ka jaj ban riu jungi tat hadu menta menne ka aibor ya ka jaj ban riu trairi ban thawan bishar ban penbet ya ki kam ki bayadai bat ke jingroi jingpar jongki ha ke imlang salang ke culture bat ke yok ke kot bat ha ke rukom ke bayadai bat ke riti dustur kalan tenure system ke bedon hapo khasil autonomous district Khlong ke kerpang ke bejeliu bat ke per na kiwei bat ki than jong kari laki spa snem kinong snong riulum kila pendon kam ya ke jinglong trai bat jing sensyar kat kum ke riti dustur halor ki jaka jongki klem ke jing pentut ya ke jaka bala pihak kelum haki arbenta kata yaki jaka ila pihak kelum haki arbenta ta kadai keriraj ke jaka jong ki emlang salang pat keri kenti susu ngala ban benrap hang ni kadon sak keri kur ti kani di ke jaka jong ki riu shimet dan di jong kur kerukom ke ba long tenrai hangi pat kumju ru ya ki marpo khendau kejing bomla syu ban yashim benta ya kejing yamur ya kejing yamir jingmut bat ki paitba katkum kejing penpena ke EIE arajar henriu da kejing penstet ya ki project ki bayadai bat kejing ti ya ki marpo khendau katkum ke office memorandum bala kedo khmat ka penduk no ya ki jaj ben riulum ya ka hok jongki ban penpau ya ki jing bat penpau ya ki jing jongki kum kini kejing le kan wanra klempep ya kejing sya kini jaka kejing sya pen kendria jaka bat kejing penjot ya ka mariang halor kini ki AKA baro ki bala kedo haneng ka executive committee Khasi Hills Autonomous District lingba jong ka shiti number DC RBF /XI 571/2025 3/13/30 kaba ha upratrik ulber arjar apsan kelatho sya usketri jong katnat mariang ke Sorkar India ban dawa perlaj yaki jaka hapo uput usam jong ka KHADC na ka jing pentrikam ya katai ka office memorandum bala kedau kenang ban penskam biang ya ka jingkular jong ka Sorkar ban yada ya ka hok ka riti dustur peteng bat ka jinglong kerpang jong ki jaj ban riulum jong kani kathan sempena badan burom ngarong ayang hang ni ya kaban ai ka jing kersan ya kanika resolution ka balawan ra dau CM badan burom jungi baro hinangi ya long concern ya don gajuk ka jing snow ka bayadai bat kanika office memorandum ya ka bala penmi da ka Ministry of Environment Forest and Climate Change ya ka balami ka pratrik jong September arhajar arsan na tharai banum shim ya ka por nam dadon kam ya ka ban kerenjrong ka ban ya batai ya ka impact jong kanika office memorandum mrelengkot kalong ba ngi snuthu ba kanika office memorandum kadon kajing kta hamtam ya ka jaj benriu kejungi ya ka ri kejungi nawar bakum ka jaj benriu ngilayang teli ha ka ban persya ya ka jingti ya ki marpo khandau khamtam ha ka bedai bat uranium kani di gawe naki isu kibala slemma ya ka Sorkar India kala persyang na kapor sekapor kumnu ban yo ban ti eu niu marpo khandau ubar remdor tenrei da ka jing persya jong hipat ba di prairie trai muluk rengkat ru bat ka district council hi barokawai ngina kapor sekapor ngi ju ai ka jing tho ba ngi persya ya ka jing thu jong ka Sorkar India banti uni muat po khandau
Tienrei ka jingmi jong kani ka office memorandum haka Khadc jong September arjar san kalalong kawai naki jing sngos ir nakaliang ka jungi kipai ba namar bala set no ya kata ka sentur la set no ya ka sur ka jong pai ba ya ka ba la exam ya kata ka hearing lani kata ka jing pensngau pai ba lani kata ka public consultation kat kum kata ka clause 1 jong ka clause 7 3 jong ka EIA notification ka ba khat sau tarik pra ajar nri kani ngi sutu ba lada kamdan ka public hearing ka ba mut lada kamdan kata ka jing persyak pai ba lani ka jing persau pai ba let's say kan poi ka por ya ka ba ka Sorkar India kan la ya ka banti uni marpo anda tina kata ka daw nakaliang jong ki babun ki kanhun ki seng balang ki seng san Hima sima ki pai ba hibro ka we ngiyang persya ya kani ka office memorandum ritang ka we ka ba akwa ban ajimut ya CM haswa ya ka ba ngin pass ya kani ka resolution kumbang 8 tahun nakaliang ke jonga bat nakaliang le si member jo kaliang ya te baro ngi kersya ni kani resolution ritang ka we ka bang akwa ban penbet hang ni kalong ba haga jaka ba pin ong to exclude the application of the aforesaid office memorandum dated 8 September 2025 within the tribal area of the Khadc district. Akwa ban ajimut bakda kanika house ngin result ban urge ya kanika ministry bahkan withdraw ya kanika office memorandum. Ladang iong ban exclude kabamut mangi hak Khadc tengi Phah exclude hajaintia te long ban pi uranium Hagaro Hills long ban pi uranium Neng habang ide kinong mikmat. Ladang ide na kasi neng ide na kanuno ka bantang idang don haka juga state. Namar kani ka office memorandum kan effect ya ka state baro kowe. Te ban syuong exclude tang ya ka hasil haka jing so ka jonga nga so ba kam daklan. Kam long strong kata ka solution nga kerpat balada kalo. Bak ngaleksi ki member jong ngilu ginya benjur ikani. Bangin ong be ya ka ministry withdraw ya kani. Ka office memorandum. Nrei ladang ile aku tangban ong ban exclude tang mangi. Jaintia ugaru exclude tela sya dati uranium sejaintia kam efek mo syang. Dati segaru ka efek te syang. Tenga so bada ka gasur ngaru nga menjur bangi persya ya kan ka OM dagan ka resolution ba piwan ra ang gajing kerpat lada kalo bapin withdraw ban demand ban urge ka central government ya Ministry of Environment bahkan withdraw ya kanika office memorandum. Kublai syukur sajaman. Kublai. Dan menemu. Syukur badan puram ya kanika lat mensimbenta kanika resolution kepala onra legislative committee ban persya ya ka OM kepala wan kanika benai kepala adab tinggal sko benai kajing kublai ya ka executive committee bakal onra akan ke resolution kabelong ke bokongsan hadu kata-kata ngaru ngayeng hang ne ban simlang ya kalat ban pensngo pangaru ngapediang ya kan ke resolution bat ngskwa kendiat ban pensngo bat penkemau ngakemau hati katam kepala adab perbengalong MDC Kelajar kemkini hi kijingja haba executive committee bat borohi ki MDC bat liang sensar bat persya ngilai her stage awak kaji kajing yalam nanti jongi basila bam kuador blay bat ngilai yo ban leit saki ya ke ka ba kajing ti jongka yong uranium ki bala mut bersedang boro kowe ka rikasi kiseng balang boro ki dorbar snong ki babenta ka babun ki bala ya lang kadolong sisa ka bolong sisur wilayah poi banyeng berpersya ya ka jikti uranium tinggal susko ba nyeng ka de kapor ban pediang bat ngakwaru ban pen sko shopi ba kane ka jikti uranium khamtam hapo ka ri India kadon santli ki state ka ba mi une umar pok kendo
bat ka bajur tam ka bang actively ka banang yat menta ka dei hapo Jharkhand jadu gura tikane ka jingti yune marpo khndo kalakta shibune ya ka imlang salang wat ka jingim ka jongki kalalong kumenong no aktin pareng kalalong hel ladu ko umbam umdi ladu pinong man ka lai teli ki yeng ladon be ubaduna ya kata ka jing duna du khotmet haki babun kiliang kalakta ko umbam umdi kalakta kawa kalait kawan bat ka bakam phela kalong ba da Pyllait ya ka tu ka jaka ka shui bitang ka jing itenan hendai ka jing ti uranium kalong 600 meters chapo iman kalong ka jing ma shisha hadu katata habang apet ke ka baja hapo Jharkhand hapo jadu gora baka lakta ya ka jingim jung ubriu khamtam ya kitu ki badan haktiga than berikat kum ka jing sau thu bar ka jing tip ka jonga mentah hapo ka India artli ki state ka ba actively ka jing ti uranium kadang yat kalong shisha ka jing don kam bar kalong perlong powerful ya ka country ka jongi ka India mo lesi hapo ka jing yat lenti Ndrei kalong pat kaba shirkai bat kaba kata adu kata ta ya ka jaj benriu hi kajongi da ngi ngimi yang scam ban percaya kene tekat kumjing ai jing bit jingmut jongi lo baka kamde ban exclude tang yangi ndrei kande be ya borok ki 6 schedule area hapo hi kari India la se ki EDC borok kadi ban mde chu ban exam ru ndrei beringi persya be ya kane kamu berendam ban ngakerpat lesi ka Sorkar kadang sengap ya ka jingkren ka jongi ka pemerintah bar ka Sorkar kan sim ya ka sinjam ka baklan hak spirit jong ka leta bahkan persya ya kane bat kan tho syaka ministry jong kari India tengaru ngasim ya kane kalat saistin ban ai kuble ya ka komiti bala sim ya kane ka warna ya kane ka resolution bangin persya yaune ujingti marpo kundo bagi ong ya kata ka office memorandum tengas ngo ba ngi bat boro higi abadon hakane ka yang dorban ngi don ka jikit kli bat ngin ya yang scam banyada namanta ka jingpha bat ka jing ma jong ka jai bedriu khamtam shaki than badon une uranium tang dakine kintien saisen kublai shibun shongknor badon buram bafi ay kan kalat kublai tinakaliang ka jongaru ngayang hangne ban kersa ni ka resolution ka balawan ra de siyam badon buram habede bat kani kamat ka bakong sanha bat ka balong very crucial bede bat kani ka OM balawan ra ka Ministry of Environment, Forests and Climate Change di nakaliang ka jonga nga sudan tang kat khindiat banai jingmut mo namar hoy ni kersa ni kani ka resolution ti hendai haba yedei pade bat kani ka mat ka bakta ya ka jadban riu kejongi habe dei kebanti ini umar po kendo ka banadu kipor ki ba menswa ka bala yang persya dai ki pajba ba yang persya dai ki babun balang bat hadu na ka council kejongi kan mau ba ni klemai ke NOC ti ngayang hangni bangan shu ajimut lingpat khandian ti hoy kani ka resolution balawan ra manta kalong sha ke ka ba desi ban peni nakaliang ka jong ka council ka jongi ka bangi persya bat ndai pat ei ka baila kren ILO ru ka ba nshu banchu acha ka government of India ban exclude mo ye kani ka application tang da ka level ka jong ka ADC ka jongi nang ni po KHDC di kanum carry weight kata-kata tinga sho ajumut babalay bangin numanra ano ka way ka joint resolution habide bat baro lai tili ki EDC mo ka KHDC ka GHADC bat ka JHADC ka ba nginaj ka government ka ba kiru kin exam ya kan ka OM bat hakajo ka poru ka ba nginrai hakta ka resolution ba nginum ailat dalile ruang ba kinla ban thambor ya kan ka ri ka ba it ka jongi kudeshibol Nongdan mana nongdan khot biang CM ben Syai long tu. Syukur badan brom. Ai kublai kini para member kicungi baro kibalai kershan ya kini ke resolution kiba lawan ra. But nakaliang kejungi aba gila kedau ya kiba
hapan pen kelah kendiat kumala ong dari elu ngasmu tu ia kata kentin kapa pikwa yang ini mengin besu kapa idei bat kini ka withdraw andai dak apa burom abangi bo ini kentin exclude hakani ka shithi ka bangi Phah ni smu tu ba ka district council bejongi hi kumala ong ni la adai ginong mi khmat ni kran kelum ru ia ka state hi borok kawai andai specifically boleh ibu ini kentin exclude hang ni kadai ba kumba pitep kumila pensyai MDC dan burom nopo laban ru ba kidang don ki jaka arlai teli ki bang long active kamut specifically ban exclude dia ni ke jaka ka jongi ba kim numwan ban explore hang ni ban ti hang ni andai ngim numla pade bangin urge ke government pade nakalian ke jongi pade ba kim numlek ban explore shi we jaka hence ini kentin exclude kamut specifically ini jaka ijongi namar ba uranium udon ha ini jaka ijongi tingi bu itai kentin tang man chia shai lang baro henry so ya ha ya ka e jing ai jingmut ke jongi elo but i member EMDC congress ru ba min ya le da ka joint resolution yang baro ki lightly ki ADC ha ka be dei bat keni kamat tina kalian ke jonga ita ide i kendiat ijing pensha ni ijing pediang ya ke jing ai jingmut ki jongpi di nakalian ke jonga ngai khoblei beng epi saisin baro pa Pyllait menjur ya kani ka official resolution ke bangi wanra halor kani ka OM dated 8 September 2025 dan ini besok tak apa hadian bagi dekat jangka yang kila pani lagi jongkinya halor kani ka harus resolution buat ka executive committee ro kala ai ke jubab ke pasai mentang akuak ia kasur jangka yang ini pedang ni am yang kena resolution. Oh,